nga ai kublay Women Sunday pilang baro haka kertang ka jong Jesus Christ ubalaw nong panem jongi haka banengkong nga penpau ka jing ngongo ublay namar ka jing darangkat ka jing ulem bala ka jong ka jing sangan thai haka ni ka tayo baro ka way ka baladep nado ka janmet jong ka sinengkong haka bangilay yo ban pli ka thim kabaong ka jing thau ka jing dap keren yang ukres ngilay yo ban ma di sibon ka jing kerku na ko ka met sakway pat lengba ka jing darangkat ka jong blay bat nga ngay scam ro kan ka por unlo rangkat lem bat la ka jong ka jing sangan thai bat kum juru ya ka balang hi baro ka way ba un ya lam yangi bat bangin la ban pendep ya kan ka program hakan ka sgi baro ka way nga pedang sngau halang ye phi baro nadu kinong syarai ba i kijongi ki belong pastor teman basan ki dekat komiti jang ka balang bat kilong pa kilong kemi ki khon samla bat ki hab ki baret baro nga pedang sngau halang ye phi baro hak kertang ka ba em ka badan bertam ka jong Jesus Christ ubalong no penem jongi to nginyawan hajan dakado nuot ka bakhuj bat ka bajanai kaktien ka jong blai ka ong to ya ro yu utrai phi ki sakri utrai to ya ro ya ka kerteng utrai long balakar khu ya kerteng utrai nado menta bat halakarta nado ka bami ka sngi hadu ke basab jongka ke gerteng utrai kalong ke badai banyaro ai kublai akan ke por nak bentak jeng sangan thai ke balayo ya ke ban ai ya ke jeng ruai penrehaman sim hakan ke por ke baladep bat tu blai unang kerku ya la ke jong ke jeng sangan thai banginang la ban ya chaprang ban kawe yak lama gospel ke jong u hakan ke por ngini sedang ya ke jing sakri ke jong ublay da ke jing ruai ke ba ars pa lai pau sipai jong jisu renti baro lang habar riau ke turoi yangin tur saprang kres ukapten jongi ubadan bortam syaka jing jab thiau yangi unyalam lakat ma kanang jur lei wat kenran syane atang hu jisu dei ma ubasan baro lai teligir khat lambat ke kharas tungni yang lang baro sipai jong u jisu renti baro Syapran Resu kapten jongi ubadon bortam syaka jing job tiyau yangi unyalam lakat makan anjur lei wat kendran syanyatan Hajing syakriau don kagam kerhai kibahapan kringpan bensyaki baswai pangkasgi kaporhi yungin kediunam syaka jinjok tiyau yangi unyalam lakat makan anjur lei wat kenran syanyatan hu jisu dei ma ubashan
Inang pule baduain sa simek benta. Teh chuan sayo ban pendam ke jing duai ngan pen sngo kat ngan pen sngo chuan nak tien ke jong blei ka bangila ban siam naka sithi upol sagi Efesos kalenong ka balai ka dikhat ka bak kalenong ka basau ka dikhat ka bakhat lai bat naka Kolosai kalenong kabalai ka dikhat khat ar iktien ki baong kumne tat ndangi yok poi baro syakata ka jinglong ka wei ka jong ka jingej bat ka jong ka jingtip ya ukun ublei hadu ka jinglong reng ba bha hadu ka jing theo ka renjang ka jing dap ukres Namar katakum ki balajet ki bakhoj bat ki ba it ki jong ublei to phin Yakub ya kedonot ka jing sngo san ei ka jing sbon ka jing sngo ret ka jing jamnot ka jing yai sya slam to ublei un kerku ya kinai kentin ki balapan sngo ka kapor ngan pendam ki jing duai ko pa jong i ubah bneng i wan hajan jong me ko kan rat ba ha kan ka step ka balong ka step ka bakrau ken ko try ba Bangi yo banyaro bat pendon burom ya ka kerteng ka bakhoj bat ka bitheng tam ka jong me ko pa ngadai ngo ya me ken ko try ya ka jing dan rengkat ka jong me ko kan rat ha kan ka tayeu baro ka wei ko kan rat ya ka bakum ki khon ken thei jong ka balang ka jong me ko try ngila yo ban pendep ken ko kan rat ba ki program ki ba pher Try ji subi ben lorong kat kam tam yang i kinong pop ki ba jot bat ki ba rem ko try me yo i ken ko kan rat ba ja ka sakri jong me ka yeng hang ne ko try kam long ken ko pa ba ka ba bidor ken ko try ba ta ba nga yeng ha ka ne ka por han roi nga da ai ngu ya me ko pa ba men lorong kat ma me ken ko try yang i wei pi wei ba ro nga du wai ken ko try ba si bentana ka Sat person ka balong kanong penyat bat yalam ya kena ka jing sakri ka jungi ai ken ko try ha i ya ka met ka bakot ka bakhia ko kunrat nang bakan laban penyat bet bat penyat renti ya ka hadu bakan laban penwai ken ko try isnei ken ko kunrat ba ja upat lang jong me ubaya don ha kena ka yeng ka bakan tang khot ka jong me ko try ngi me na laki jong ki yeng ki sem ka jongi ko kunrat ngi don ken ko try ka jing ang not ka jongi bangin yo ban sneo bat ban ngap ya ka ten ka kubor ka jong me ko try isnei ken ko try yang i kinong pop ki ba jot bat ki barem ki bangla pan sau si ya ka mon ka jong me man la ka por bat man la ka klip mat ablei to lorong kat yang i kom ka jing ya sang kan thei ha ka ne ka singi ka ba menta ken ko try bangin laban pendep bat baro ya ki kam ki bangi dai ban pendep ken ko try ai bor bat ai man sim yang i wei pi wei ko kan rat ba penteli ken ko try ya ki don not ki jangi hakane ka por bagin ya ban tep ya ki jing bam ki badai man sim ablei ngaduai ken ko try ba kam tam ya ka sakri ka jong me ka ban sa ai ya ku kubor na ka ten ka jong me ko try ai ken ko try ba da ka bor ba man sem ba khoi jong me ko try ba man persat ma me ken ko kan rat ba ya ka sakri ka jong me hot ka long tang ka breu ken ko kan rat ba hen re ka jing penjanai ka long na me ko try pen khoi ken ko try kam tam ya ki do not ki jong i ki bas ngau bat ki bas ngap ya ka ko try ab le to long reng kat yang i kat ba ki nang yaj bat nang sa hakane ka sla jong ka khendeu ko try namar ngi em hakane ka perthei ka bapop ka badap tang kijing bat kijing ya le ko kenrat kat sabangi phai ko pa ba ni ya kendo tang kiding pengkyang
suda ko try habangi pet kila ki jong ki kon ki ti ki jongi ko kenrat si bun ken ko try ba e kila jingai no na me ko pa hanre la da long kamon ke jong me ko pa to persat do men semba ko jong me ko kenrat ya kita ki kon ki jong me ki la jingai no na ke jingker ka sem ke jong me ko try ji soba e ben ben snai to kristian ya ki slajat ki bat lot bat ki bat thai ki jong i ko try to ai bangin yai bangin om sel wai ben em so thai ko try ji soba e ben ben snai to pelong yang i ken ko pa bangin long ki ba sel red bat ki ba jem not ko try ngin long ki ba yai sha slam ken ko try habang ya kendo ya ki jing e bat ki jing jar ko try to ai ngin khmet ya la ki jong ki khmat ki jong i syame try ji soba e ben snai men lo rang kat ma me yang i hakane ka sni baro ko we ken ko pa bangin la ban pendep ken ko try ki program ki jong i ko kenrat ya ka bangi dai ban ket bat ban le ken ko pa simti ko kenrat ba i ya ka por pedang sa baro ya kinengi IT haka kerteng uji supres ubelong nong pen em jong i ngi pam amen. Tu blai un kerku ya ke jing sha skor ke jongi tien jong blai bat kum juru i jing duai u blai unang kerku pi kong ha ba pinang la yak ban sakri u ha ki por baro ha kan ka por ngas ngau yak ban pedang ngau bha ya i kong i balong inong keren ha kan ka step i balawan poi rengkat lembat ngi kan ka por rengkat bat ki bahayen ki ba sam jong i kong ngilap diang ngau bhaya phi nado ba philapen ko angu ba phin sim ya kan ka benta ban wan ha kan ka balang ka jongi bat menta ngiyo ka ban diang ngau bhaya phi da ka jing kemen ha ka bang yo benesem mar khmat rengkat bat phi ublei unang kerku ya phi ha ka ba phin yo ka bor ka jong u ban kran ya kan ka sop team e ka jinget kristan ka badap rendiang hau kris ka jinget kristan ka badap rendiang hau kris ublei unang kerku ya pikong te kan ka por ngin sayo ek ban lum no ki jing aingu ngakarpat ki khun samla jong ka balang kilong khpa ki balapan bet kin sngoba ban ni rap lam ban lum ki jing aingu bat kat badang lum ki jing aingu ngin yo ya ka jing ruai kwaya na ki jing sang samla jong ka balang te haswa bangin sayo ekane ngin yo ek ban peteng ye ke sekri jong yu blai da ka jing ruai ka balai spa khandai phun riu lai spa khandai phun riu ngin tur ngin om syap tieng us im usaprang ka ding bat ka ngin om sya bakin khang pan sngat bat burom bat nong ngin ye yo ubat unong bisyar halendat ulo baro sau tulikir khat ke jingruai ke balai spa kena menriu ini yang lang ngintur nginom sya ting usim usyapran kading bat ka nginom sya bakin kan pan skiyat batu rombat nom ngin yayo
Bomba
Hagan ka por nga kerpari teman basan di armar ngar haba inso baban penkentang gini jing aingu. Tengye duai. Ablay uba ukpa ujungi uba beneng. Ubalong utrai jong ki met bad ubalong ru utrai jong ki mensim ki jongi. Ka buram berok ngi ai syame ablay ha ka ni ka step jong ka ni ka sngi ka ba krau ka jome. Ha ka ba melapan la yela ki jong ki khon ki jome. Bangi yo yakaban ya yakaban yo yakaban yawan yakaban ki ulang kumne ha ka ni ka jaka ka ba kentang. Ban syakri bat ban pendon buram ya ka kerteng ka bakhoj bat ka bat don bor ke jome. Ablay ngi pen pau ka jing sngongu hakmat jome. Ba melayalam yala ka jong ka jing aseng kan thei lang bakni ka tayo ka bala deb. Bat ha ka bangi sngotu ha ka jing yait lenti ban pendep ya ki program baro lang ba ka jing syakri ka jing yame. Kalong lang ba ka jing alam ka bakan jaman sim ka jome. Atrabi ik hakani ka step jongani ka sngi ka bakrau ka jome. Melayalam yala ki jongi kijat ki batolot ki jongi bangi yo ikaban ban kiu hakani ka jaka ka bakentang. Bangin yo ya ka banya selok lem bat me ublay ubaim bat ublay ubadon bor. Ngida duai ya ka bamen isnei ya ka ban shon shap do men simbakhu ju jong me ko trai. Ya ki donut ki jongi iwei pa iwei baro kat bangi nang ya shonglang hakani ka jaka ka bakentang. Ban mane bat ban pendon buram ye kerteng ke baim bat ka bat don bor ke jome. Bat kum juru ban jo sneu ya kan ka sop tim ka bat don ye ka jingmut ka bayar bat ka bakrau. Ka jingai Kristan hadu ka jing dap renjeng ukris. Ablay ni duai bamen isnei ya ka ban yarab bangin sneu thu ya kan ka sop tim. Bat melajit ya la ka syakri ke jome. Ban penyeng hakani ka por ban kuren yakani ka subtim ka bayar. Atrai sikentin ngadam ban duai na ka menta ka syakri ka jome. Jaka bamen isnai ablay ban ra ya ih ka kamra ka bahneng. Bad ban penyeng ya i. Ban pensum ban penslek do men semakho ju jome. Baka ka baro ko kenrat ka bamai iyo ban kuren jaka ban yasam jaka ketin ka jome hakani ka por. Kan long kapala persat mensim. Bad waki khon hapo jong kabalang kin yo ya kata jingbam kapada mensim. Bad bangin angla banang san pura ha kata jinglong Kristen ke jengi. Hadu ke jing dap renjeng ukris. Simti ablay ya ki benta baro lemakan ke jing syakri ke jengi ya me. Ngis ngongu si kada iki jing kerku ki jome ya kabame mela kerku lembaki kam ki ki berit ki jengi. Bad leng bagi ki jing kerku ki jome ablay. Hakani ka por ka jing sngo ik ni wan ra yigini jing ai ban ai sekakam ka jome kat kum ka bor ka jing la ka jongi. Ngida duai ba men isnei ya ka ban ker khubat ban penkentang yeki. Hangno ha ka baka balang ka jome ka yo ban pendon kam. Kanlong na ka benta ka burom ka jome. Pediang kenrat ya ka jing duai hakani ka por. Map ki jing dunai ki misya mela ka sungi. Namar ka kerteng ujisu ni duai. Amen. Kublai shibun teman besan. Hakaba pilai yo ban penkentang gini jing aingu an ngapor. Ublai unang ye kerku ye pi. Namari tep ba shibet hakapor. Shibuji stang pin salai sakwai pat kabalang. Ban keren ye ka sop timbi. Ublai unang ye dan rengkat lembat pi. Haki por baro. Sengau ya kaban ai kublai shibun ya ka jing sang samla. Kabala ai hangi ya ka jing ruai kaba lapen perkhat ya ki jing im ki jongi ha ka bangi im ha kan ka sla jo ka khendau bangi long tang ki pilgrim ki banjat ki bayat ha kan ka sla perthai ublei unang kerku ya phi kum bejia sang samla ba phinang san phinang roy ban ya lap ya gospel ka jong Jesus Christ lengba ki sur jing ruai te hakan ka por
ngin sayo no ban sngau ya kan ka sub team A na ka syakri ka jong trai ka jingit Kristan ka badap renjang hau Kris gong sa sisien pat ngin sngau ya ka ban pediang ya phi ha ka ka jong Jesus Kris bat ngin ai ru ka por ba ka luoj ha pedang jong phi ha ka phin yo ban kran ya kan ka sub team A ha kan ka step bat ka we nga karpat ipi ba phin sngo bha ban pen ithu yala de hangnu phidan ka jingtrai ka jong phi bat ka balang ka jong phi namar hanga kong dang menta ka sien ngadang yakendu bat phi bat phidang long ka khmat ka thamai ha pedang jong ilang tinga karpat ipi haswa ba phin sa sim yakan ka sub team sngo bha ban pen ithu lam hangi kenang bakan long ke jingi itu itau habangia kendo syarum bat syanang te akan ka por haswa bangin sayo no akan ka sub team ngin kum ke jing kersyan ya inang keren ngin yarwai ke jing ruai ke ba sis pak lai punyo bat hadien jok ne jing ruai ikong insasim ya akan ka bentang pha atrai la jing sawa menta da ka bor ba kraw ban ya le ya ka ktien jong me sya bu beriu la kan pau ya keleng ding benang thang ka boman bat jing mang ka ktien jong me kala biang ban ya lam chakut ka klaw long ka jing shai long ulo ban ithu ba me da pau ktien ban ne long hami gum hakani ai ngin le baro artli ka khat ka jirwa ba sis pa la pinyau tu ni yang lang Paatraya lajing sawa mentada kabur bakrau Banya leya kaktin jong mishabu bril lakan pau Ya keleng ding boneng tangka Din jong me kalabi yang banyalam syakut ka klau long ka jing shai long ul o ban itu ba me da pau din bane long ame kum Ini doa. Able me berbis nei sesisian pat iwan mendem krup ku kenrat bapa hagi kejat ki jong me yengi kumni ku trai hagan ku step ka bakrau jong ka sngi ka bakantang khoi ka jong me yo patlang u jong me ku kenrat bapa bakiu shakayeng ka bakantang ka jong me ku kenrat bapa an sngap ban shashkor ku kenrat ka ka ktien ka jong me ka don ban kren hapring jungi namar kata ngakar pat emi ko Jesu be to long ringkat bat mi ko kunran hagan ni ko por jong ni sngi ko kunran ba pendap ingi do men se mu jong me ko trai bingi la ben pen thali shi por ya lagi jong gi jengmot ki jing berkhan maka ka ktien ko jong me ka yo ko trai ben sngo hangi hagan ni ko por kan long ka jing bam ka bate ko kunran ba iki men siem ki jongi agar pat ko kunran ba ba min krishan ya la jong ka shakri Hakan ko por miyo ko try ko mangalong ka brieu ko bathali ka pomdon ru em na ladi ere ko try ka ktien ka jong me ka long ka badon bor ka ban pansawa hakan ko por ko kanrat ka long ka jing penyat ba start ka jong me badomen sim u jong me ban kraning kong shwaya nga ko try ka beyeng hakan ko por kum ka nong pop ka bakraw ko try ya ka ben kendo ko krat ba pha ya ko hok ka pop ka jing shishadi Mereka jing bisharu kumjuk kan try je subiin dan ringkat balau jong upat lang ko try hakani ka balang halak se pendap ingi do mensim u jong ko try makani ka long ko por ka bashipor bingin yo ban selok mereka
bat me ku trai bapa e ka por ka dang sa ba ro nga IT ha ka kerteng ko jong Jesu adu mentas pom cukut ru hala kerta amen kong cho person ni bepenya yang ni ga sing ga jung meni play ga jungi ha ga ni ka por ki pastor ki taman basan ki rang ba balang ki long kme ki long kpa ki khon samla ki nong ket kam jong ga sing kan thei bat ba ro ki hep ki beret nga ai ku play lang e pi ba ro ka women's week bat ka women's sunday ka besuk ka bekemen ka badap ka bor ka jong men sim ha ka kerteng ka badon bor ka bathyang ka jong trai jungi unong pedem Jesus Christ Shikantien ko man panit ho elade ha ka ni ko por jong ni ngi ko malaong di cho person ka kerteng ka papura ka jonga ka de kordolen nong se nga de na kabalang new nong ston nga syong nga sa hanong rim ngala adon laingut ki khon but nga de weiru i nong hikay jong ka school pen pau ha ka balang ka mga don ngamla khem na pen pau ya ka jing ngo ngo ka ba kraw ka jonga ya ka program and nomination committee jong ka jaseng kan thei balang ka balai bet men pen shat ha ki terpeng ki betlot ki bagbriu ka ba kum mga kat ya ka ni ka phang ka ba yar ka ba jiliu ka ba shamjing e ting ting ila diru bangan sngo thu henre nga sngo ban ai ka jing sngo ngo ya ka jaseng kan thei ka bala ibet ban shania hanga ya ka ni ka phang ka ba kraw ka ni ka long ka sngi ka ban sa kan mau ha ka jung ka jonga namar ka de ka sngi ka ban ningkong e bangan mi shabar nala ka jong ka balang ban yeng ha khmat jong pi upat ba ubala siu spa jong ublei ban kran ha ka ni ka balang halak se ti ha ka ni ka por ka banta ka bangiri ban kran ka long nakasap team e ki ketien ki baong gumne ka jingsan ka jinget hado ka jingdap renyeng ukris shwabengin poi sha ka ni ka team ngakwa bagin yapai sha ka main team ka bala pensyong nong rim ya ka ni ka sub team A bat ka sub team B kata na ka shiti jong upol shikinong Ephesus kalanong ka basaw ka dukhat ka balay ngan pule ka to ka ni kikintin na ka kot na ka ni ka jingtho ka ba khoi ka jong blame kiktin ki baong kum ni tat nda ngia poi baro shakata ka jinglong ka wei ka jinget bat ka jingtep yo khon u blame hado ka jinglong rang ba bha hado ka jingtho karan yeng ka jingdap ukris ngan ban ye kini kikintin ki baong kum ni bakum ta ngin om long shu ki khna ya ki bala penshat kenting bat bala rong no keleng da kal air ka jing hikai baro da ka but shalai ki breu ha ka jing de sianti kat bakum ka but sniu ka jing hikai bakla kini galong ka shithi jong upol she kinong Ephesus shabingin poi she kini ka benta nga kwa bingin ya pet ka to kat ne ki benta ki badon kam ha ka bia de bat kini ka thim kata ka shithi upol she kinong Ephesus kai kini ka Ephesus ka shnong Ephesus ka de ka shnong ka badon nam tam ka be badon nam bha ha ki to ki por ka de ka shnong ka ba kraw ka de ka shnong ka ba reus pa bha ha ki phang sha te lammingi ki ba hap ha ka to ka por hapo ka jigsun sharp jong ka himarum yimla ban len ba ka Ephesus ka di ka shnat ba ha ka khayi ka pateng ka don ha ka ya ki kat lieng ki ba kraw ki ba don ha ki benta jong ka rut du riau jong ka ni ka nong ba ka long ru ka ba pau nam na ka jingdon jong ka ta ka temple ka ba kraw ka ba tep ya ka kum ka temple of Artemis ni kata ka temple jong ka blay daina ka long ru ka way ka temple ka ba pau nam ha ha kita ki por kum ka way na ki jingte ki ba phla ha kata ka por kumba latep ki hinyau teli ki jing phla ki ba don ha kata ka por lada mentangi ki li ki ai kita ki hinyau teli ki jing phla ki ba don ha ka ni ka por ka bingi tep Nado ki kena skul, hado ki samla, hado ki temen. Ngitip baka Taj Mahal ka day gaway, na kita ki jingtay, ki ba pala, ki ba don haka pertay. Hinyaw tali ki jingtay ki ba pala. Day kum taru kani ka Temple of Artemis, ka day gaway na kita ki jingtay ki ba pala, ki ba don haka takapor, haka nongba Ephesus. Kani ka temple ka paunam hado kata-kata. Bat ki babon ba ki breu ni ki babon ki benta jong ka pertay. Ki poi syakani ka temple kum ki nong wan jugo kai na keleng saudong
Kanong ba Ephesus kadon ru hakai kata ka theater. Kabangyam kumba arpu san hajar ngut AA kibreu. Kadon ru hakai kata ka library ka bapaunam. Kabalatip kum ka library of Celsus. Nong ba Ephesus kalong kanong ba ka bapaunam. Kibabon ki temple ka kai ka pateng ka besyet ka besingan. Ki patki ki dulan ki surok ki babha ki balong ka dak jong ka jingkraw ka architecture ha ka takapor Henry kani kanong ba kalong ru ka center jong ki nongle jadu mentor kalong ru ka shnak ba jong ki nong pet kti jong ki nong pet nosep ki bala banya tho lepa ya ka lasai kalong kanong ba jong ki nong kenya ki nong kriam ki balai paujat kat ni ka jingkraw jong ka Ephesus Henry ka rukom jong ki breu ha ka takapor kalong ka bathala ka jing manipli thau ki jing sniu ki balai paujat kita wer ya kani kanong ba ki breu ki ba ha ka takapor ki leru ye ki kambom man baklemran da ka ba ki IT yeledi shi ki kamle nuti ki bakraw ha ka ba upol uong bakalong ka bale ran banyat ho ye ki kam jong ki na lor ko thok ko syukur na lor ki kam le jubor ki kam to bat ki ba kam penyam dei kum haga takapor bo apostol Paul upoy shiri Ephesus kum uwe nikin missionary hadin jong ka Pentecost haka sin ka beningkong haka sin ka baar haka sin ka balai ka ba upoy shi Ephesus ula saru haka ni kanong ba kum ba lai sinem AA but dei haga ba kum ka takapor ba ula sing ya ka balang Ephesus balay pat utho ya kani ka shithi balay utho ya kani ka shithi shi kinong Ephesus haba upol ula sing ya ka balang Ephesus shibon ki kamba ki laja iki ba pang la penkhia iki la be no iki ba shongsu la dangi pulin iki kam ki apostol khat khandai khat we khat ar ngi lap ya kini ki benta be ki babon ki nong le jadu mentor ha ka takapor ki wanlam no yala ki kitab jadu mentor ban thang ye ki hakmat jong ki breu baro bat habala khenlang yaki kalong ko basan phau hajar ki sbai rupa kam ki apostol khat khandai ar phau ni lap ya kini ki benta kani ka jingwan jong ki breu sha ka jingla ka bamut ban thang no ya kita ki kot jadu mentor ki jong ki ban brat iki blai thau ki jong ki kala pen ki wen ya ka Ephesus bro ka we namar ha ka takapor ula don we ubri u bakerteng u Demetrius u kamai spa shibon na ka badie ya kita ki blai thau namar u dei u baniash na blai thau u bapau nambha ha Ephesus ha ka takapor ula penshit ya upat ba persya ya upol ula penshit bau dei uni upol uban sakhang no ya ka temple of Artemis badei uni upol ubalayalam bakalanga ya kibria ban bret no ya kijingmane blai thau ki jungki u Demetrius la penyet ya upat ba persya ya upol di ha ka kum kata kapor upat ba ula bitar persya ya upol bat kila ya perta ka bakrau long kadayana jong ki Ephesus ki breu ki bala persyang ban pediang ya ka jingket Kristan ki breu ki bala persyang ban bret ki blai thau ki jongki ban nyat ka ktien ka jong blai hakum kani ka por ki yeng persya ya upol hang ni ngiyo i ba kani ka jingpitar ka jong upat ba namar ka kam ya lap jong upol kadi ka bakta ya ka kam khai jongki hang ni ka peni ba ka jing lalot spa lani ka jing kamai bom hok bat ki jing hikai nyam lamler ki yat renti lani ki yat senda namar ka ta upol ki no Ephesus utho e kani ka shiti sau khat lai ban kentu jur ya ki banget ba kinam long shu ki ta ki khna ki ban shat bat shat kenting no bat bala rong no e ki dakal air ha ki jing hikai babakala baro upol ha kani ka shithi jong ki Ephesus ukentu ya ka jing scam ka jingyat bagi dei ban long ki breu ki ba scam ka jingyat bat ka jing san ha ka jing long ka ban ha ba kanja man sim ka ba drinkat bat ka jing dap ren yang ukris khnang ban om sha to no ya ki jing hikai ki babakla kani ka shithi jong upol shi ki no Ephesus kam kran ya ka jing thala jong ki Ephesus sa ka takapor kam kran tang ye ki kam tu ki kam thien ki kam re ki kam kyar jong ki no Ephesus sa ka takapor ka kran ru
ya kani ka pateng ban riu ka bangi em happening ki bangim la ban len ka jing siu ka ba lai phau jat ki ker saudong te werengi habakum kini ki jinghi kai ki babakla hato ka jinget ka jingi ka long ka bakum no ila jukali ne am ila die ka ai kata ka jinget kristan ka jingi hato ka jinget kristan ka jingi kala san ne am sha kata kardap ka jingdap renyeng ka baha ukris ngini phai ka to ka ne ha ka be dei bat kata ka jinget kristan kai ka ni ka jinget pilaju kali la dia kai ka ni ka jinget kamut ayu banget nginget hot nginget ya kai kata ka long ka jingli habangi phai sha ka jinglong ka jingi kum ki khasi nginget ha ka dustur ka jingi nginget ha ka jing penya ka jong long shwa man shwa jingi nginget megi dei kita ki khon nyau trap nyau skum nginget ya kata ki jingi kai ki jong menor ha ka ken kor ka ken kha nginget ya kata Heri haka be dei ber ka jinglong ka jingem ka jingmani ka jingi ka baken joble ngilong gi bakum no ki hindu ki nget ye ki te ki lai sparkler ki blay thau jongki ki nget ha ki te ki blay jong uding blay jong mau blay jong masi uba shi bon ki ba umla banjar ka teng ya kata ka jingbon jingi blay jongki ki muslim ki nget hau allah jongki bat hau tau prophet muhammad Herengi ki kristan nginget you know. Ngi ki kristan nginget yo blay uba Bat hau kon batang mabay jung uba lakha na ka Mary Taisoti. Uba sya sitom hau Pontius Pilat. Ula yap bad ula mipat haka singi ka balay. Kata kadai ka jinget ka jongi kum ki kristan. Hato kani ka jinget kadai tangga bangi syunget. Kasap tim ka ong. Ka jinget kristan ka badap renyeng kamut kata ka jinget kamdai ka bangi syunget Heri ka ni ka jinget kristan ka di bansan hadu ka jingdap renyeng ka jong ukris ka jinget ka di kata ka ai ka ba dan proof umla ban pensisya ha ka ba kenca do ka ai kata ka jinget nyimla ban hi ta ka jinget Henry kajinget kiri kata ka bangi snow tikna but snow scam ha ka bakin jaman sim abangi pa ka ktien ka jong blay la dangi puli ne ka sam kanai puwei ka bakandai puwei ka kidukhat ki bakhat wei khat ar ki ongkum ni u blay un hukum ye ki angel shapang jong me ban sumar ya me ha ki lenti jong me baro ken ra ya me halaki kti bayo men jen thot la ka kjat ho mau hatungi yo i kita ki angel Hatungi yo iya kita ki angel ki bakira yangi nginget wat ladang ngim yo iya kita ki angel haka khamat ka bakenja do jungi henre nginget bo blay un hukum yaki bakin sumar bat bakin pelat yangi namar ka tau upol uong haka shithi shiki hebrew glenong bak hatway padukhat ka baningkong ka jinget ka dei kata ka bangi snows cam ya kita ki bangi kermen Kata ka jing tenjo ye ki ki ba ngimla ban yo i. Kata ka dei ka jinget kristan ke jongi. Ha ka sap tim ngapen ken mau biang ipi. Baka ne ka jinget kam dei ka bang ngisunget. Henry ka dei ban san. Sha ka jinglong ka badap renyeng ha u kris. Ha ka ktien nong way ki ong to be Christ like. Ban long kum u kris. Hatongi la judan ne em ya kata ka jing perkhat elere shimet baka jing em kristan ka jingi kamdei tangga bangi syunget mdei tang bangi la pedang syakabalang la ni la pen baptis singi na le dang inget na mar ki kime ki pa jingi kinget henrei ka ni ka long ka sap team ka ba pen ken mau yangi shimet baka jinget ka jingi ka dei ban san om tang ban syunget henrei ka dei ban san Kapan kan mau iki long keme, iki long kpa, iki kon samla, iki nong sharai. Baga dia ka jinget ka bingi don hau Jesus Christ. Ka di ban san shadok ka jingda renyeng ka jong ukris. Habangi pai sha ka testament ka berim, ngi puli sha pang ki ratba jong ka jinget. U Abraham mo bala tep ka mukpa jong ka jinget. U ino yala ka shnong ka tau. U ino yala ki kur. U ino yala ka yala ki jad.
Badi ki baro ban bot ya ka sur ka jong ublay da ka jinget. Rom sao khat lai ki ktien ki bong kum ni. Ka jinget jong u la nyau ka hok yo u. Tang ba usunget bat usa ba ya ka shnong jong ki. Here unget bat u mi no na ka shnong ka jong u. Ka jinget bat ka jingle ki yat renti. Kumjuru ngi pet sapang unowa. Klem slap unowa usnai ka yinglian. Namar ba unget ya ka hukum ka jong ublay. Ba uday ban shnai ta ka yinglian ka ba kraw. Ngia iru yu Moses tip shano ban yalam ki kon Israel. Henry unget ukongo bat ule ya ka hukum ka jong ublay. Namar kata ka jinget Kristan kamde ka jingbot matla ya ki balaya tho yangi de ki kpatemen ki jongi. Herai ka ni ka jinget Kristan kadi ka jingshania ka ba ha ka jinglong bayai jong ublay. Bat haki kamba ki balajia na ka wei ka pateng sha ka wei pat. Hebrew khat ari wei bat ar ka ongom ni. Tongin ya pet da ka jingyai sha ha ka jingya pet thong ya ka bala bo hakmat jongi da ka ba kami sha u Jisu unong penlong bat unong penjanai ya ka jinget ka jongi. Ngin ya pet thong bangin san. Ngin ya pet thong shado kata ka jingdap ren yeng ka jong Kris. Kata ka long ka jing pen kan mau yangi lingba ka ni ka sap tim ka balong ka ba yar bat ka ba jeleu hado kata. Hang ni ngila bani baka jinget ka kontop da ka banginget bu ublay ulong uba shisha bat ubadon por baro. Ka jinget ka jungi ka long ka jingshani askema ublay haki por baro. Hatong ila jushanya ne em ublay haki por baro. Ka babon sin ka jubab ka long ngide ki Kristan tamba haki por baro ni shamme de bangim shania ublay. Kanuksa ka long kamtam habang ingat haki jing habang ingat haki jing yale ingat haki jing tenjo lado ki kon samla hado ki long kmi ki long kpa haka jaka ka bangin pet shaka thong jong ka jingsan ha ublay ban shimya ka jing sriem ka jongi yo Jisu ban duai haba ki jing ki wan ni that nyem kwa shu ban duai nyem kwa shu ban puli ka ktien ka jong blay na mar bangi ngis ngausi. Ngim kwa shu bangin wat ikinong ya sat na ptajongi na marbangi pato not. Ngim shimla shania aublay hekipor baro. Hakaba bonsin ni yat hala ka jong ka jing start bat ka jing shempang. Kapalong persya ya ka hukum ka jong blay. Ka jingyat kalong kata ka jing kermen ban kami lenti yaki kular bayay ne jong u. Kumno kata ka jingyat ka jia. Kumno pat. Kata ka jinget ka jia hau breu. Abaningkong. Ka jinget ka san hau breu. Dailing ba ka jinget shem. Kiba marmet ki jongi. Ki jinget shem kiba shimet ki jongi. Kiba umdan bala bantip. Heray tang mangingitip ya kata. Ka jinget ka san ru. Da ka bangi yo sngaw ya ki jinget lam. Bat da ka ba puli ya ki jing tho kiba khot. Kaningi laban shem. Nakstish kinong rom klanong ka ba shiphaw ka dekot ka ba khanyo. Sngongo yu blay bo yalam yangi ha kani ka por kat ni ki mensim an sngap an shashkor ya ka ktien ka baem ka jong blay Henry Shibun te ngimmon shu ban kiu sha ka yeng ka ba khoi ka ba kantang ka jong blay ban sngap ya ka jing hikai na ka ktien ka jong blay ha ngin san kum ki Kristan ha ngin roy kum ki Kristan ha ba ngim kwa shu ban sngap ya ka ktien ka jong blay Kani ka jinget ka jaru da ka bangi jet banget. Ai ngo yu blay. Ai ngo yu blay shimet ha kani ka por bangi nget ngi jet. Kilong kami kilong pa ki samla ki hep ki brit ki jet banget yu blay. Ka jaru da ka jing pan ki ka bada uman sim. Syapang ka pop, syapang ka hok, bat syapang ka jing bisharde. Ngila ban syami kani no Yohanes kan rew ka dukot ka bapra. Kador jong ka jinget Kristan. Kaya gani kador jong ka jinget Kristan. Kador jong ka jinget Kristan. Kalong kabakraw hadu kata-kata. Namar ka ni ka jinget kabangi jet banget ka ayangi ya ka jingim ka babam jukut. Ka ktenu blay ka ong
u banget hau om jot shu Henry yo ya ka jingem ka babam jukut Yohanes lai kan riu ngisem ya kini ke benta kani ka jinget ka ple ya ka jingkang sya ka jing penim bat sya ka jingem bom jukut kani ka jinget habangi nget ka ai ka jing suk hapadeng ka jing ni shan ya scam ni the lut ni ai ti lut ka wan ra ya ka jing jai ha ka jing mut ka jing perkhat ka jingi ka jinget ka penyo so yangi bat ka boru blei bat ki kamba ki jia da ka banginget lem da pinget anum don kamba habangi pule ya ke gospel ke jong Markus kendai arpulai ngio iba da ka jinget ki kamba ki jia nginget atrai nginget to pen scam ya ka jinget ka jongi ka jinget ka long ka spa ka ba crowd bat ka jing ai ba corridor jong blei ha kita ki budget banget kini kali Ephesus kalau nong ka baar ka khot ka ba pra ki ktien ki bong gum ni namar da ka jingai da pen em ya phi da ka jinget ken ka taru om na phi Henry ka long ka jing ai ublei ka jinget kristan ka badap renyeng hau kris kamut ayu ka di ka benta ka baar ka badap renyeng hau kris ngina sung tho ya ka jingmut jong ka jinget Henry ka ni ka bong ka badap renyeng hau kris kani ka long ka jing pasyaw nganget ka jong ublei ha ka KJP synod bat ka KJP assembly pen ayangi ya kani ka team ka badai por baro ka tangi ni treshit rehem ya ka kam i wan shi ka just sing Henry ting ting bat bon sien ngi klet no ya kata ka jinglong ka jingem ka jungi ka banlong ka badap renyeng hau kris namar kata elesi kani ka por ka jungi bengin yet bengin pai ledi ba ka jingem kristan ka jungi kamde ka basyubyang kumne kum ka biang Henry da ka bangin ya pet sya kata ka jungi pet thong ba ka jingem ka jungi kanlong ka badap renyeng hau kris ka badap renyeng hau kris kamut ka jingsan ka bapura kum ki banget ide bandon kata ka jingsan ka bapura hau kris habangi pai sya kani ka benta kumno ngin san hau kris hakano ko rukom ngin san hau kris kumno kata ka jinget kata ka jinget ka jungi kanlong ka badap renyeng hau kris baningkong ka bangi de ban sngo tho kalong bangi de bandon ka jingye de ka ba shimet bat ukris ngila ban kili la de ha kani ka por ke ka jingye de ba shimet ka jonga bat ukris hatongi don ne em ya kata ka jingye de bat ukris kani kalong ka jingkali ka bangi don kam ha ban kili la de kom ki kristan habangi abe asya ka thong ban san sya ka jingdap renyeng ukris kato kani teli ki dak ki bangila ban sngo tho yele dia bengi don ne em sya kata ka lenti la ne sya kata ka res la dia sya kata ka thong ban san kum ki banget syau kris ka beningkong kalong ka mensiem jong ka jing it ni don ne em ya ka mensiem jong ka jing it ublei ulong ka jing it uta ubom it i tho ye ublei na ba ublei ulong ka jing it Yohanes sao prang isem mi kini ki kentien banlong kum ukres ni dei banlong ki badap da ka jing it ban san sya ka jingdap renyeng ka jong ukres ni dei bandon ya ki jinglong ki bapau syabar ki jong ukres ka ktien ka ong mangiti ngi itho ban ngi langet ya kata ka jing it ya ka ba ublei udon yangi ublei ulong ka jing it bat uta ubayai sa ha kata ka jing it uyai sa ha ublei bat ublei uyai sa ha u lemda ngi don ka jing it nginem la ban san sya kata ka jingdap renyeng ka jong ukres komno ngin la ban it yo ublei ubang ngem yo i Henry ban isi pat yala upara kumno ngila ban ong bengi it yo Jisu lani ban san sya ka jinglong ka jingda berniang ukres habangi bishni ya upara marjan kadai ka por ka bangin yet yela dia kum ki kristan bangi de ban san sya kata ka jinglong ka badap renjeng ka jong Jesus Christ ban it kani kalong ka hukum
ka hukum ka baningkong bat ka bakraw jong Jisu ka long bangin ya it parlok hi Yohanes khatlai lai pasal kitien ki baong kumni ka hukum mathamai nga ayo pi mapin ya it parlok hi adang yeng hang ni bangin yorwai iki kwayo gi jungi bangin yorwai gi jinga senglang gi jungi hato kalong ka bapriang hun hakmat jong ublei lada ngidon ka bensim jo ka jeng yaisi bat ka jing bensim ka jong ka jing ya pihun shi para nong yarwai kwaya lang abang ya trei ka kam ka jong trai hato ka ta ka jing trei ka jong i ka kam utrai ka long ka bapriang hun habang ngim don ka ni ka jing ya i kashti ka maningkong shkinong koren khatlai wei lai ka ongkom ni ladang akren na kithalle ki breu ber ki angel ladang am don ka jingit nga kalalong tangkom ka wiang renong basawa ni kom ka sangkureu beriu shau shau baladang adon ka jing thulupa ba ka jing shempang ka jing mayan baro ber ka jing tip baro balang adon ru ka jingit kat ban pen kin ria no ikilom henry habang ngam don ka jingit ngam long ruel kita baro kijing sekriblei kijongi kinlong ke beleno ladang ngidang don kamansiam jong kajing pihon kamansiam jong kajing isi yala kikur kijat dan yala ki hemen ki para bad yala ki para marjan kadai ke por bangin yet yaldi haba ong bagi ki kristan ki banum sakut haju ngidai bansan hakajing it ban it yu bleng kalong ru ban it yu breu kabenta ka baar ha ka jing san jong ka jing dap ronyeng ha ukris kabenta ka ba kongsane kolong kabenta jong ka jing duai bingin san sha ka jing dap ronyeng ukris kalong bangin long ki kristan ki baduai ki haba ong ki kristan ki baduai kamut kumno mrei tang bangi duai ha bangi bamja la ni disha la ni duai tang hayeng mani heri haba ong bangi dong ki kristan ki baduai ngin long kita ki kristan ki badem kho siu hakmat jong blei mit la bat sngi namar ka ktien jong blei ka penken mauro yangi ba hakapor ka bangim poi perkat kadai ka bakum ka takapor usoitan uyo ban kenrop no ya ka jengmut ka jeng perkat ki jongi ya ka ban ya lam yagi sya ka jengjot ka babam jukut ukristan ubam duai ude ukristan ubatlat bor Martin Luther uang ban long ukristan ubam duai kalong kumangi persang ban im klem ring mensiam hatu ngila ban im klem ring mensiam kabom la long badong bangila ban im klem ring mensiam hatu kalong patmo bangin long ki kristan ki bom juduai Martin Luther penkin mau yangi ladangi jet ban long ki kristan nginget ban long ki kristan kata ngi dei ban long ki kristan ki be shidraham ha ka jingduai ka jingduai ka long uthit snam jong ka jinget kristan ka ba klem maka ka jinget ka jungi ka long ka ba tlat bor bat ka mensim ka jungi kan long ban sakma ladan iwi temen besan ibang asngau ye i hadu menta bang kin mau ye i haki por ki bang ye kendo ki jinge ki balai pujat ya ka jingem ngalai ban ye kendo ye i ka wei ka ktien ka bai ong yanga ka ba sakut sa hanga hadu menta ka long ba pio i ne em be ki shipai ki kilan met wat haba omdon thama pio i ne em ya kata wong ayo i beli ki kilan met haba omdon thama kata ka di ka jing pen kan mau yangi ba mde bengi duai tang ha bangi don ki jing he Henry ka jing duai ka di ban long ka lifestyle ka jongi kum ki kristan kum bale exercise kum ba kilan met kini ki shipai haba omdon ka thama kum taru ngi ki kristan ni de ban long ki ba dem diam ha ki jing duai o Jesu balang u khon jong blei u just mutanat ban plut e ka por ka jongu ha ki jaka ki ba kanja ban yakran ba lo jong kpa ha ki jing duai ki jongu u duai sha chanet ru haru sau po si ba sau po met bat kini ka long ka jingi kai ka ba crow e ka jongu yela ki sinran bat kata ka long ban duai ka de ki ban yai duai ban om man that shu Lucas kat prai we ka krani gini ki kentien namar kata ngi don kam e ki long keme ki baduai ki khon samla ki baduai ki long kpa ki baduai ki hep ki beret ki baduai revival ka jabon sin na ka jingduai jong ki hep ki beret
ka jing shirahem mat ka jing keo ka balang ka ja ne ka jing noi jing ki khon samla bat ki jing e ki long yeng long sem ki ja bat ki do sendon dei da ka jing duai jong ki long khme bat ki long pa ki babon ki thamangi job mnei de ki tiar yesiat ne ki tiar ya pom henry ki babon ki thama ki bangi job ka dei de ka bangi dem kho siu ban duai kadang i kwa ban san shi ka jinget ka badap runyeng ukris ngi dei ban long ki kristan ki baduai ka badei ka we ne ki jinglong ki ba u jisu u hikai yangi ban pensriem bat u jisu ban san shi ka jinget ka jingdap runyeng ka jong ukris ngi dei ban don ngi ki qualities ani ye kini ki jinglong ki ba ukris hi udon ka balai ka long ka jingama ka wei ka jinglong ka badon kam jong ki kristan ka long banyamap mar ki liang banum ya bo shon banum ya isi junam banum ya bat sniu iwe kani ka long ka dong rem bat ka jingi kai ka jong u ngio i ujisu ha ka dieng phna ha preng ka jing kodet sat ka jong u halor dieng phna henry u jet ban yama kadno teli ki long yeng long sam ki pat ki pra ki kor ki jat ki pat ki pra namar bengi jet ban nom yama henry ngi khot ila dia bengi ki kristan kata ka long apa bakla namar la khot yangi bengin san she ka jing long ka jing dap yeng ukris ban yo ya kata ka men sim jong ka jing yama ka men sim ka bau jisu u hikai yangi bau ma yela ki nong shun halor ka ding pana ko kpa to ma be ki na ba kim chep ye ke ai ka be ki le locus apply life sound ni lap ye ki kentien o jet ye ka jing snei om ya ka jing pen her kput Matthias kat prar pu ar ki ktien ki bong ni ngi dei ban kloi ban ma be ki la ki parlok ka ktien kong ni ko try kat no sien ngadi ban ma bi parlok jonga lada un le pop yanga hadu hnyau sien kala biang jisu ong ngan ong hame hadu hnyau sien hnyau sien henry hadu hnyau pau sien nyau jadi ban ma ya u parlok jong ni nani yo henmen nani u para jong ni haba ule pop persha yame kajing ma kamdon put mdan put bat kani ka phalang ye ka jingai sha ka jong ublei bu umma biangi katno ka bangi le pop ublei umma biangi Ephesus saw lai po ar ki tien ki bong kumni to phin long ki bale sabon parlok ki ba jam not ki ba yamap parlok kuma ublei ru hau kris ulama ye phi kani ka long ka we ne ki jinglong ki bangin san sha kata ka jingdap runyeng ka jong kris Kolosai lai khat lai ki ongum ni da ka bayai sha parlok bada ka bayama parlok lada uno ru udan ka jingmudoi yano kumba utrai ulama ya phi kumtaru tule ma phi kani ka jingyama mar ka liang ka don kamha ka jingem kristan ka jingi namar ka jingyama ka mar ka liang ka pen pa ya ka jing e ka jing snei ka jong blei yangi ki breu ka weng no ru ye ki jing thang na ka do not ka jingi kapen lai lo yangi na ki jingmut ki jing perkhat ki jingi kapen wandur biang ya ki jingya dei bat kawan ra ya ki jingya suk pijet ya ka jing suk ne pijet ya ka jing thang ka shong ha pi dadang a thau ya ki jing le bom dei ki jong ki parlok leni ki jong ki himmen ki para ki jonga la dei banum map shu ya ki kata kawan rayu yang kawan rayu ru em re gora tang ka jing thang ka men sim hera bangi jet ban map ka para e ka jing suk ka palat liam e ka jing smu tho be ka jing simpang ka jing ru teng ka long kani ka jing map ka pen pau sha ka perthei ba ka jing ai e ka kham kraw ban ya ka jing pen her ka pot ban san sha ka jing da pren yang ukres ka don kam ro yangi ban kop e ka jing long ka bas ngoret kadon kamru yangi ban long ki ba IT lot ile dia bat ka badon kam e ru ka long bengin pule ye ka ktin ka ba em ka jong blei u jesu ha bala sha pen shayo u ong kum ni om tang de ukpu bo bre un em re de ka ktin baro ka ba mino na ka shintur u blei Matthias saw kini ki ktin ki balong ki ba jilio kata
ya ke bangin sngau tho de tat nda ngi la pen kedang ye la de ka ktien ka jong blei ngi thap ha ka do not ka jungi ha ka jubeng ka jungi e ka ktien ka bem ka jong blei bengi la ban pelep no ya kita ki sum ke ba meding ki jong ubaman habang ya be asaka thong jong ka jingda praniang ukres ngi ken mau bengi de ban shim khia ban puli ka ktien ka jong blei Ephesus sau khat nyau ka ong to shimru ya ka jingda khle ka jing pen em ka wait lam o man siem ka balong ka ktien u blei ken Thessaloni ka bening kong san khat nyau ka ong bat to duai ru klem da pot ba khadu ka long ka jinget ka pa ki kam ka jinget klem ka jingle ka long ka biap lada u Abraham u shunget hau blei but u shong khop ha kata ka shnong kata ka long ka jinget ka biap Henry uni u Abraham u nget but u le ka ba u mino na kata ka shnong u kala long urat ba jong ka jinget ya ka jinget kristan badap renyeng anyo I ha ka jinglong jing em ba man ka sngi ka jongi lingba ki ktien bar ki kam ki jongi ya ki bangi khot eladi kita ki kristan ha to kata ka jinglong kristan ka jongi ke dein em bat ka ni ka ktien ka ba mi ne ka shuntor ka jongi bar ki kam ki bangi le man ka sngi Ephesus sau khat san ga ong Henry de ka ba le hok ha ka jinget ngin yo nang san sha u ha ki a baro u balong u kle u krisken Jacob ar pu ar mio I be kita ki jingle ki atrailam pat ka jinget chungu badda kita ki jingle la panjanai no ya kata ka jinget ar psau ki ong ru da ka jingle ka pen ksan yo breu om tang da ka jinget hi badda kita ki jingle la panjanai no ya kata ka jinget kumta kum kinong bod ukres ni syam mila dia bon sen ha gijing atatien ki bangem pat san pura syaka jinget le sing em pat kot syakata ka jingsan pura hado ka jingdap renieng ka jong ukres ka ne ka tim ka khot yangi bangin yet bangin thau yala ka renieng thau ya kata ka jinglong ka donot ka jungi kata ka jinget ka jungi hato ka poi ne em kala poi ne em ne kampat poi hei ru ne kam poi shunu ru sha kata ka jingdap renyeng ka jong kris ka thong jungi I wei baro ki ba khot yelade ki kristan ka long bangin poi sha kata ka jinglong rang ba bar ka jingsan ba pura ha ka jinget ban om sha pen kenting no yangi hakil air ha kata ka jing hikai babakla ngimla panlen bangi em hakisngi jong ki jing hikai babakla balai pujat lem dangi san ha ka jinget ka jingda pranyeng ka jong ukres ngi long kum ki to ki khenna ki basha pen kenting no ha ka leer ya kata ka jinget ka jongi da ki jing hikai ki babakla kabalang kadon kami ki kristan ki bakrau ha ki bakom gini ki sngi jong ka jingsha hikai ki bakla kadon kami ki kristan ki bakrau ka jinget kadon kami ki long kebe ki baduai kadon kami ki long kebe ki ba aiti lot yela de ki bakloi ban lan yela de na ka benta ka jinget na ka benta ningkong yela ka jong ka yeng ka sem na ka benta yela ka jong ki khon ki kti habadon ka long yeng ka ba shit rahem ka long yeng ka ba scam ka don ru ka shnong ka ba scam ka don ru yaka ka balang ka ba scam Henry la da ki long yeng long sem ki pat ki pra ki khon ki yat sakma ka penlong ya ka shnong ka ba yat sakma ka balang ru ka ba sakma na kata kada ki ong baka jing tray mission bon sen kasdang shwa na yeng shetja ilong kami ki don ya haki ya kata ka benta ka ba kraw man sandur yala ka jong ka rempe man sandur yala ki jong ki ki khon ki kti hato don mo ke ka ba ka kami kamla ban le na ka benta lagi jong ki khon ka bor jong ka kami ka long wat ban ya kene ya ki na ka shintur jong ka jingyap hado kata ka bor ka kami ka ba blay ula ai kum ta ki long kami ki long ban seng ya ka long yeng long sem ka ba klan ka ba biang pura khnang bangila ban seng ya ka shnong ka ba klan ni la ru ban te ya ka balang ka ba klan
bat ka piang pura ban kot ban san sha kata ka jingdap rinyeng ka jong Kris namar bengidon kamru om tang bengin san hagiyeng kisam ban wan lam ki kon ki kti shoblei ngidon ru ya ka benta ka bakra ban wan lam shibon ba ki men sim sha ka yeng utrai ban yo long ka wei ka jinget ha ka met u Kris tat ndang ngin ya poi baro sha kata ka jinglong ka wei ka jong ka jinget bat ka jingtep yo konu blei hado ka jinglong rang ba bha hado ka jing thau ka ren yeng ka jingdap u Kris blei na ka ka brom jong u amen Kublai shibon kong halor kitu jing a jong phi ya kan ka sop tim ngangej baro ngile sha skor bha bat ngile ngap ha ya ka dor jong ka jinget Kristan ador jong ka jinget Kristan ku mai kong ile ya thu apdang jongi kalong pangin yo ya ka jing em ku babam jiukut kajing dap rendiang hau Kris kalong kajing san kajongi halakasngi hakaba kajing yadai kabajan kajongi simet la simet bat uji su Kris kapenlong kajing dap rendiang hau Kris gomba ikong ila batai syai pedang jongi bat lakran syai pedang jongi hakan kapor kajinget Kristan kabadap rendiang hau Kris dengan sengau ya kaban ai kublai shibun ya pikong ba ublai unang kerku ya pi unang yalam ya pi bat unang ai bor ya pi la hangno ba pindiang na kabanta ka kerteng ka jong Yesus Kris sengau ya kaban ai kublai shibun kum ka jia sangan thai bat ngida duwai ru ya pi ublai unang dan rengkat lembat pi halakasngi ngangej bahadi nang ne pensa lej pai no chalaka jong ka balang chalaka jong ka yang sam tu blai unang kerku ye pi bat ya ki bahye ki basam jong pi ki bedan rengkat lembat ni kan report ba pin poi su poi san chalaka jong ka yang balaka jong ka balang te hakan report ha chwa bengin sapan wai no ngi ji sekri jong yu blai akhadi secretary ha ka ba in sngo ba ban ai ki jing pen bena Kong chairperson ngam pensopa di ka program KBRI la shibit shibiji shiteng hadu arbaje nginyo yaksing inspiration na gajing senggan thai chairperson Mrs BL Marngar pule badwai Mrs Lano Shalungdo lum jing aingu bat pen kentang hakapor palumi jing aingu nginyo ya kakwaya na jing senggan thai nginyo ya kasap timbi kabalang kabansan hadu ka jing da berniang ukres nong kren Reverend B ding do jing penbana bat jing penwai to ka jing aingu mingila yo penlum hagni kapor kami nyo ajar nerus pa prapo kong nong yalam kini kilong jing penbana nak kapenta hagni kapor Te kong chairperson ba paniai chikan ke jinsang kini ke long ke ching pentep ki bawan na kabalang te kabiyade bat ka program jong kabalang hakibade bat kan ka tayau bat kan ka single banwan dengan penken mau kini kinong ya chimbenta te ka program jong kabalang kabiyade bat ka arpunyo tarik bat ka single try por sibiji steng inong krende temen besan ipi marngar nang ta kabiyade bat kan ka mit balang kabade arpulai tarik inong keren de mastar ke enleng do nata ko biade bat ka program jong ka jing sang samla ko biade le shai jan met te por nyo pm te ka program de nong keren de temen besan ke leng do nang ta ka biade bat ka program jong ka jing sang khna ka ne ka sible banwan kata ka ar punyo tarik te nong keren de message bl marngar nang ta pen kan mau ka biade bat ka ne ka program jong ka jing sang nong sarai te ka jing sang nong sarai te ka jing sang nong sarai haka janmit arpusan terik
kepada ika sitok ding jong nu bunai ba nyo ja pesan te kan long ka ying jong itemen besan di marwen ka program ka bedai bat ka jing sang nong charai chairman de master 9 pali lang do pule bat wai de master 3 pali nong put nong ai ka pepa de itemen besan YM lang do bat ka pepa ka long ka jing pendon kam unong charai ka kitab Exodus kalanong ka ba lai bat ka basau ti ka bakadu ka long ka jing pen kan mau ka bia dai bat ka sakramen jong ka balang ti ka sakramen jong ka balang kan long ka lai poetrik jong ubnai akas tengen se kan mau nadu ki long kemi ki badon ki kun red ki kun samla ki ba idon kamban priang kum ki riu dikot tengen se kan mau ba ka sakramen kan long ka lai poetrik jong ubnai akas kataya bakadu ti gong chairperson ti kini gelong kijing pentep makaliang jong kabalang kublai sibon Tukum tu ngili yok snow kijing penmenang ni kapor ngin sayok banyawan pat sibet kapor sibji sedang te ni kapor syabat penwai no ngasngaw yak ban ai kublai pilang baro kidong sibet nta nadu kidong pule duai kinang ruai penrehaman sim kinang duai penkentang jengu bat ki kuayar jasa samla ki bal ayah pedang jongi ublai unang kerku ya pi baro khamtam inang keren ibalai yok ban ay hangi ya kan kejing bam ke bakan jaman sim kan ke step ublai un kerku lang ingi baro hakun ay boringi begina yela ban ket ya kelengkor ke jongu te kana por ngin yaban penwai no ya kana jing sakri jing yublai ngin sewan pat ha jing sang ba arsien ngin yarwai ke jing ruai ke ba lais pa 100% lais pa 100% bat lais pa 100 reo nak khamrem nakut kilom jong ke jing sai sipai kristan tomi totur saprang se jing yale gat basgi kadang I saudong jong nong syun kiker laka borlut ngin sei ngitip jinget kalong jingjab ka jingjab lut ya ka perthai ngin jab da ka jinget ngin jab da ka jinget o da ka jinget dan buram ngin jab ya ka perthai baro sautli ki khat bat ka kharas tuni yang lang baro bad kerpat teman besan YM lengdo ha ka bain sepelaj dak ba kerku bat penwai nakut kilum jong ka jing shai sipai kristan tomi tutur syaprang syajing yale kat pasti kadang hi saudok jongi dong syun kiker raka bodut kiseng itip jinget kalong jingjong kan jok lut ya
job yagi nong shun jan ku pari en ai hap neng hak ma jong ki ayel kerteng jong ki pasai ena lor ki lung ka jing shai donut hai lut harum yen jok ki shipai ka jing dum agar teng uji su yen job da ka jing yen job da ka jing oh da jing job kan buram yen job ya ka berthe ablay haswa bagi sami no naga jeng kabakan tangkut jame ablay ngi kerpat jame bamen sobha ko kan rat ban kerku yangi lang baka ktin ke jome ya kabang yo ban snga ban skor hagan ngi step lang baka shakri ke jome ablay to isne ban kerku yangi kumjuru ya ka shakri ke jome ai bako kan rat hang nu ha bakat kabade ban jeng na baka ktin ke jome kan long da ke jing krishan bor ke jirap ke jome hi ablay bat kumne haga bagi penwai no support ya ni ke jing shakti jongi to polite no yangi ablay da ke jing kerku ke bagan sai tam ke jome atau da ai baga jing ai ke jong utrai bat no penem ba e jongi u Jesus Christ ke jing e ba ke jong u breu pa na ke ba bom jiu kot lam bat ke jing slok bat pensat bo ke jong men sim ba ko to ai ba kini baro la ya balong tang ha u wei u blai kita long rangkat bat ngi wei ba ke wei ke bi ton hakan ni ka jing shakri ya ka keteng ke em ke badan bo ke jome ha o kita long rangkat ru bat ki para bangai ki jongi haki jing ki sem haka balang baro ka wei kumjuru bat ki para bangai baro haka leng satlak jong ka pertai ki bayangu ki bayadam ya ka juga kerteng ke jome hakan ni ka klimat nadu mentra bat syadu bom jiukut amen